kani ga ngam la ban snguthu kani ga election dang benta election sa sisnam lai mare lai rungkum ni lai kerki ngam tipsu mengating wa ta ka bos yo khamnya ka bathai sunan te bating ade kata te dade ka por bathai sunan la ka jong tip sunun poi handai nga ong iphi tang ka wai kum ki nong yalam ni haban scam mi ka nong rem scam mi ka nong rem but scam ani iphi ya ka ideology da pimlong gibrio ke badan ka principal ka bat scam ngani thu iphi wat ong ba shu ong pin job election yo pin job ka bating ode kata yo pin job namar ya kani ka kam ong iphi kan ma kadai bola tho do kan rat na cho la da pidon komen siam ban syakri sisa pindele na kanu no ko parti ru phi job ni umdai ya ban ong nyamare ta ka parti ka ba ni ong kata ka parti he ka parti ringat ma ong iphi kum kinong yalam ki bobon ki bangi ru ki kwa ki kandidat ki badon komen siam ban syakri ya gari ba ka jai menteri ko be kani ka jing ya kani ka jing ya mare chini stai ngam tip ki yo jing ba mi ngam tip kai ring ong iphi ngalingo bani i gum kini ki election sa sisnam ngam tip kai banja ka politik si mir lakala si benair lakala tidang benta kalong kum ni phim tip adin kai banja tengah nga su lingo tari tambalong ong iphi kamilai kani ka dei ka tactics mo tandai ka ka bangi kwa kalong bangi don kam ya ki nong yalam ki candidate ki nong syakri ki badon ya kemen sim ban syakri hop na ka benta ki pajba ni kwa kita ki bandon banile na po ka parti ju ngim kwa bagi kani ka kam ngin pelong business ngin le ka ngin perkhat na bentai le di simet ya ngin perkhat na ka benta ka bit ngebiak na ka benta jong pajba nong song sno jong ka setiap ke be ke jong